Welcome to Lam Jingshai channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss an any updates. Cut. Rangbah. Oh, rangbah. Oi. Oh, shati u mo. Oh, nga ra mut phi don ha ïung ne. Oh, ho ngan thung i da u patbin ko. Kong smat sa mo. Ho ngan thung i da u persbin da. Oh, mut u persbin. Ka klai sha kan. Ïoh bam nai mo. Phin ïoh bam shano bu ïoh pisa ka skur to kawei. Oh. Ngo ngan ïoh pisa i mo mla khri ka soi ngan pashat stu sha ka khon. Oh, ka khon phu ka leit skur sha sor te mo. Ka leit skur sha sor. Oh. Ni dong chinchar bu ka leit college mynta. Oh, ka leit college. College. Te ka la poi khlad ai tip. 12 na ka no na. 12. 12. Oh, kan dei bu. Kan ïoh result la step la sngew. Ka dei kan ïoh result 6 tarik ong. Ka dei sngewkong. Oh, sngewkong la ïoh result. Ka kan ïoh result. Kan pat na kan phir tip mana pat. Ngam tip shuh. Nga phone kan bu phone nga ong nga. Ka record beit ka ong smat ka khon nga ym em bu lah. Ka ong nga la ïaroh sha. Kumta se. Bu nga sa kyrshan doh ïap doh im bu ngan kim chu kano ong pang shitom bro nga tre la tre. Oh. Bun ïoh khnang pynstad ïa ka khon bu marwei te. Ho ka dei. Te phu phi ïoh leit shano? Nga shu wan shongkai ngo keiñ. Ka thait ta ka thih ïung phu. Ngan pynpeit leng tu sning nga phi ong kano nga lah phi. Sning. Ah, tyrwa dei tu sning. Hap so bai wai ïung te. Olo mut dei tu sning. Ui, dei tu sning kan so bai wai ïung si sor. Kano te bai wai ïung? 5000 shi bnai. 5000. Teng lai bnai kham so. Kyrduh ïa. Lai peit lang lah. Oh ya. Ya. Ngok. Peit ka la sngaid phu sne. An ni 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 ka sngaid se. Ni kynthei ne ning shynrang ne mar ba? Ning shynrang. Oh. Kumno la leit. Shi 10 shaniang la leit. 10 shaniang la leit bha ne. Kat mu te phu. Mu ta 25 la leit iman. Hajar. Oh. Long ha ka jingpeit nga kan. Peit da trot prai rak pisa bha. Su benot da dei rak tang bu ban kam pisa pla. Ta te phin ïa kumno ka duk. Mo. Te la don bu wan peit tiang. Wan peit kan tu pokrak. Pokrak. Ong do. Ngo nga khim nga pa nga kyllu phan phu ka leit ka no te ka dor. Oh, pan ka no. Pat kren dor re u shu ong sa ïoh kren dor. Oh, sning shynrang kumno mar ba u riam ba te. Ka doh ka ïar ka sniam te mo. Oh, oh sning shynrang te phu. Peit sa ka ong sngaid. Te biang sa ïa kren ha ka dor mo. Lah. Oh, ya. Ngu ta mar ba. 25 lah phi se. Lah mo. Lah phi. Ni ong jynjar kyrduh kyrduh tang bu kwah pynang pynstad ïa ka khon te. Ïa la jong ro don ri khoh ro ym sngew. Ym sngew ïa re. Mo. Da duk te mar ba liam no. Sha ïa kata ka ong jynjar ite. Kwah bu long ka khon nga hadien habud kan nang kan stad kan. Long ta do ïoh kam ïoh jam kan peit liam ïa nga khamtam ka dei khon marwei te. Oh. Lo tymmen wien peit. Ong ïa kpa lei te mar ba. Ha ka duk te. To sok byrthit, sla sok byrthit ro bam te. Ba. Ha ka duk phi em no. Habu kyntien jong bam ja suda. Ïa khon nga pynrah ba di doh nong shnong. Oh. Nga phon sha ba stand jeep. Oh, long phi pynrah doh lo nong shnong sha. Stand jeep. Rah ka sumo i Pakatre. I Pakatre. Oh. Ïa la jong ra khlaiñ bha teng teng rung jar su thiah la ka um a bit melu. Hap nguid la ka nguid ba ka khap. Ïoh te dohkha shisien lei. Iwei burit kit nyu khwai la um. Oh. Nga shu peit shu peit te dohkha nga ta bit jar rung la ka rung jar. Nga shu peit shu peit sta ïoh haduh te dohkha pulu duh dar sma. Kata ka dei ka paw ka ong duk kan. Te long wala kata rong nga kyrmen skhem buk khon nga. Kan wanrah ïa kano kano ka bha ta nga de. Ho. Te nga la ïap. Da u kpa u. Kyrchan ïa ka khon, te ka khon ruh ka sngewthuh kein marba. Ani ka phone me mala ka met ïa nga. Nga phone nga ka ong beit pang rang khat kot buh shuwa. Ani ka jingsngewtynnat. Mo. Sngewtynnat pho da ka ïa smat ka khon ong. Da te. Kan ïoh kam ïoh jam haden habud te. Ï kpa durim to jot terpei mena long. Ka pher te symbol ka khon ki em kyrdan. Mo. Ka dei sha kein kata. Te leh mno sa wan mut stiap ka sngewkong shano. Wan wan ka khon nga. Wan mut lang kuma. Ïa ap lang ti surok pa nga. Ho, 6 tarik ka dei sngewkong. Ho, ka dei sngewkong. Sa wan mut. Kan ïoh resort ong. Kan ïoh resort kan. Oh. Ka thok sa mala ka met ka bunga phone ka ong beit nga tang thok sa nang khreh kon. Oh, ka biang ta. Sa wan nga la sngewkong mo. Sa khnang mo. To. Namar bu da ka pat nom nong ong ngan. Long dam ïoh ro long ngan khot tang ïa phu marwei ro kan ïa. Bam cha lang ïu. Long thet in ïoh shi pawar long ïa bam lai mut ta ka la dap. Ka biang. Khleh la khleh u tap ro mala mala. Te leh shuwa nga ta. Leh phu. Oh, sa wan leh em ta, sa wan khnang sa. Sa wan nga sngewkong dang stiap nga la poi. Mo. Kali ap kali. Ïa ap ka wan khon nga leh ma. Oh. Sa pynduwai lem phu da. Bukan pas ba khon nga ma. To wan sa pynduwai ki. Kan wan number one beit spek. Ka smat khreh kot to kan wan number one beit. Kan wan, kan wan beit kan ïa bu ka la smat te. Te shu leh tam ta. Ngan leit shuwa nga marba. Sa ïa, sa kynduh la sngewkong da la wan nga mo. Ta. Ta. Kit bok kit rwiang liang ma de. Ta. Are, shano kumno? Nuk ong kor tu ka. Khon de, khon. Oh. Oh, ïa phu kam ïam na duak. Kam ïam na duak ra. Wan phone surok. Ba, ap phone ma. To kor kan. Kor ma. Kor kan. Ani ka bud ong roi phareng. Ani. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी Oi khon. Oi. कुछ समय पश्चात प्रयास करें। Kren Khasi shu khon i pa ro kren phareng. Ani ka bud ka bud. Ani ka khon nga ka ong start. Ka leit skur tang kumto ro ka la kren phareng. Imat ka ong ka dang khreh kot mo. Imat ka ong ka dang khreh kot pho marang ba. Dei mo. Habu ka ong is currently blue jelly te marang ba. Oh, te dei. Ngut ka ong dang khreh kot ka bu sa te. Ho. Thut. Phi ong ka thok sam ong. Am ngan phone shisien mo. To, am clear mo. To try. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर Khon. अभी व्यस्त है। Oh, phi dang pule kot. समय पश्चात प्रयास करें। Phi dang pule kot khon. Dial is currently busy. Please try. Oh, ka ong sa kor sa it marang ba. Ka ong sa kor sa it. Ka dang khreh kot. Oh, ta te. Ani ka ong start ka khon nga phi chu. Sngew ka ong please kor lita. Ho. Ka ong khreh kot shuwa nga pa. Sa kor shibit. Ho. Sa it por 3 baje ka ong. Dei ma. Nga ngan leit pan pisa ta tu. Malik tendep. Pan pisa? Pisa, pisa bai ai. Bai ai ka bai pela bai ai. Oh. Te. Mo. Te, khei ta. Te kynduh ta. To, khei. Ïoh lap ngam lap tu tu malik sikit ta. Oh, ka biang khei. Nga nga ap tu wei nga ong ngan. Ïa lei sni shwa te. Peit tu kede. Oh. Leit peit tu kede kan khei. Ta mo. Khei ta marang ba. Sa ïa. Sa o sa wan nga la sngewkong ïa phu. Ah, ta. Ta. Marang ba. Saya guna. Nah. Mo yung thu ka hyndet. Ba. Ko khon nga stiap ka ïoh resort te. Oh. Ka ïoh resort ka leit tuar mynta. Te ka tu binong busa ngai pum pipet ai ta por. Oh, asang. Ngon da ïoh khlieh resort ngan khawai te nga stup kan pas beit. Ka ju sma kharkot ka khon nga. Te leh kumne. Mynta ngam don pisa re. Te shu wan mih pisa ïa nga shu leit donkam ha situ shipang. Ta te. Myntoi re te ngan ïa lang ïa noh ta. Ïa ta. Marma. Aja long. Shong susi bik nu man man ka sngu. Mulai. Pyrkhat kumno ka dei mynta sngu ta sngu kong. Ym ta sngu mo? Ka wan wan ta shi ïung dei resort. Oh. Nga la klet. Klet beit khu te nga ong wan. Nga shu wan la wan muid shano nga ong. Bun ïa. Lipit khlaw wat nga te. Khlaw. Oh. Ki wai khlaw. Nga wai khlaw kein. Katno? Kabu 55,000. Ta te marang ba. Ka wan ta khon phum ta sngu. Oh, ap ap lang ha ïung. Ngam ju broi sngu broi stiap nga ap sngu. Oh. Bukan wan ka khon. Ta te pula piap lei phu. Sa ïa lei rok wei sngu. Mu. Biang. Sa kor nga shibit itu. Breu sa ong nga phu. Ngam wan shuh ta sngu mo. Shong ta ïa ka shit nu. Ka shit kein ta sngu te. Lah, is ka nang ïong marang ba. Shi ka dur mo. Ani. Oh, phu phi la ïoh phone ïa ka khon shatei ka la poi no. Phi ïoh phone shano bu. Ngam bai la dei te. La dei. Nga dei bu ka ong kan thet ka dictionary ne ka ïa ne kata. Nga hap dei wut ka mobile. Te ka shu phone nga leit phone sha ïung i. Khynnah. Oh. Khynnah kata. I ong kan wan ta sngu te, te bu ka trai ka sa shipang ka la poi artan. Mo la. Jan miet shen te ka sngu. Shipang ka la poi trai. Poi. Te don bok bu kan pat phui mar ba mo. Kan pat beit. Nga tikna te kata kan pat beit. Mo. Da ka smat krekot kumta te kan pat. Sa bu kan thok ïa phu kumno kumno. Toi te. Bun ong phi ong kat bu phone ka ong phi krekot mynta re. Sha ka phir te la chuat mar ba. Pun phir ïa ka khon nga phu. Ïa khon shu ra kawei kawei. Mo. Kong tip sngu ba kata. Kong smat krekot ba kata. Ngani ngam ïoh khon shu rum kata ta. Da peit nga ro kata wan orit kata ka. Chu tip sngu kan. Ki kiwei li sa sor ta da wan shano ka i le ka i rim phrek ta. Oh. I phong lun jien ka i phong ïa. Khon nga. Kyrsiah beit, sha sor kyrsiah. Sha ïung kyrsiah. Oi phu. Mulai. Katu ka khon malung ka kyrtiang ka ïa ram tu ha ong ka. Ka teu ka bu pdiang ong. Bu pdiang ong. Ka kdip phu. Oh ka kdip. Phi bna bna phu. Ïa ka ai bna. Ka leit skur ha. Ka leit klas 8. Ka ïoh briew. He? Ka ïoh briew. Kumno te kan rit mynta? Tip shu. Ani ka ong da ka phu. Ani, ani. Katno snem sa marang ba ka teu? 17. 17? Ka dei ka tu bu ong ki phareng ka child marriage. Child marriage. He. Shu ka khynnah te. Oh, ngam sngewthuh phareng te phi ong child marriage te. Nga mut ïa ka, ïa ka ai. Ka khon nga te ngam. Nga ka tip sngu sha. Kam bna re kata kata bad khot. Mo. Namar ka khon phu ka dei ka khon ka bu duk bu suk te. Oh, ka leh rit long. Plu. Da ka lei makna sha sor sha. Nongbah i ai ro ka. Long bik bu ju long te. Ni kong ïeit kong sngewtynnat ngai khon de. Phim ju re nga. Ni lam lu jong nga rim chyrchet chyrpei biang pynbit ïa ka khon. Ka biang kein marang ba. Hadien na bud pat te. Kan sa ïoh, kan sa wan ta ka bai nong phu. Mo. Oh. Namar leh bha te. Te, sngewbha kpa u leh bha te ka khon ruh leh bha kein. Oh. Ta ka kdip phi ong, ka ïoh bru ka ïoh i wai marang ba. Ïoh Juliet. Oh, Juliet. Oh. Tu nu rit bu diang kynchri, bu diang ksir te. Ho. Tu bu ai rong sñiuh. Ani, ani, ani. Ani nga ong ban ïoh pyrsa khiew to te. Tu bu ai rong sawriang ka sñiuh ong mar ba. Along kseh ïap ïeng. Kumta u jait bru te ma rangbah ban ong kynduh sha khlaw te. Mo plon te. Bun da dei ha nga te ngat beit. Ngat beit. Mar pule mut da ka sim te. Mut u sang khmot pho. Oh, u sang khmot mo. Dei. Saw riang u sang khmot me thik te. Kau khynnah li. Tang mur kam pan ñiad bha. Ka ïoh ni ïang du bro. Oh, kan ma rangbah mo. Kano rat mynta te. Da ong kumta u. Nga li nga kynduh mi te u. Oh, sngi Blei. Sngi Blei. Oh, nga kynduh ïa kata u rit kan. Ka la leh stai swiak, kata lipstick swiak. Da peit to khmut phuh kyrphuh. Ani ma rangbah bun ong. Bun bam jalang te ma rangbah. Mai ngoi. Da shisha moj ram mai ngoi. Mai ngoi. Rit bu da kait te bun ong. Phah skur nang wei te ma rangbah. Ni ja burom kumei kpa. La jot. Mo. Te. Don bok tang ka khon phu bun kan tip sngew mo. Ka khon nga te phu. Sa peit shibit. Kan long kumno. Kan pap i trai mo. Bua kam pas ïa khon nga te phu. Ym khon sur ra kawei. Te subu da dei bu ka pap mynta ka la. Ka la twep ong phi ong. Oh. Da ka pas mynta phi ong. Oh. Kan leit bia kan. Oh, kan leit bia mo. Da ka pas bia. Ka la leit MA. Oh. Abu thoh katu ka kot katu ka batai ngai sen ka ong ka da pas ka 12. Te leit bia, da bia MA. Oh, ta te. Phin phah shano ta ka bia. Tip ngan phah la phah noh sha. Phah la phah mi sor kan. Oh, ka biang ta. Oh. Te. Te ïa leit ap na mo. Oh, ka la jan met te. Ka la jan met kin ta ka sngew. Ïa ta. Ïa. Ïoh ka lap wan shuh. Ïa. Oho, ka la wan hu. Oh. Liat phim ani. Ka sngaid lei mar bak te tei. Tip shuh. Aja. Wan. Long ka sngaid lei mar bak te tei. Wan, shong no. Shong to, wan, shong, shong. Shong to. Long phi bam hai ïa ka ruh no kan khon phi sngaid no sa isa. Em papa, nga khlem bam ei ei re. Long phi sngaid le pat no pat. Mo. Oh, kan. Phi la ïoh result ong? La ïoh pa. Te phi pass ne phi fail ne? Ma papa ïa nga. Nga fail. He? Phi fail? Kumno mar bak mynta? Ni kano ka khon nga te. Long ka bu phone nga phi ong khreh kot beit. Phi la ïa pat phi khreh kot re. Ka bu phone nga phi ong beit nang khreh kot beit. Ani te u te. Sap ei lut ki ong pynlut pynsiap ngai phu khon. Ni khon li. Ha kano ka style long te mar bak. Phi la ïa phi sa style pat bu. Phi shu shong shu bam shu khreh kot beit. Tu khon phi la ïa. Papa, map ïa nga. Nga la armet. He? Armet? Ani, ani, ani ka pap ïa kum kano. Ani nga te la synshar ar shah lai shah. Ni. Ni, khon mynta. Si, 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 dang ïaroh, dang ïanam ïa ka khon, ïa ka ktu la chong tu bu ka shit kylla kumno ïa nga. Si, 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 man. Da ki lak, da ki lak nga lut pynlut pisa nam tang pha ni. Ni jynjar ar shah lai shah pha nga te. Phi leh shu kumno kan? La ïoh da ka khon da ka te. Papa, map seh ïa nga. Papa, map seh ïa nga. Map seh papa ïa nga. Ka khon mynta te mar bak. Bun ong phah skur te. Kpa la ïung ong phah skur pynheh ka khlieh. Kai pynheh man ka kpoh. Ni ka khon. Ong phah skur bu kan ki pla shaden. Ka kit man shakhmat.